Kedai ke Akashwani Shillong ke khubor ban pulis pidai ini beda Lyngdoh kimat bakong sanjong ke khubor. Pynlong jingiakren biang ke yeng dorbar Rajya Sabha halor ke operation Sindoor iaroh myntri katnat ki kambari ya ke jingleh ki shipai hakani ke operation. Iehnoh I Ronnie V Lyngdoh ya ke seng Congress ke pyni ya ke jingkhyllem ke ni ke seng Meghalaya. Khmih biang shongknor ke yeng dorbar katkum ka an halor ke jingshah weng dkhot ke VPP halor ke weng dkhot ke VPP yo MLA Adelbert Nongrum. On Pynlong ya ke third Meghalaya Pineapple Festival ha Delhi naduh ke tarik hado ke tarik u nailar. Ki khubor ki babnya. Ke yeng dorbar Rajya Sabha ke dangai petenghi ya ke jingiakren jongka halor ke operation Sindoor ke belong ke jubab ke India halor ke jingthombor ke pahalgam. Myntri katnat ki kambari u Dr. S.J. Shankar iaroh ya ke jingleh jong ki shipai ke India bad ong ba ke jinkhun ke dei persha ya ki kampentrim. Ula ong ba ke ni ke jingthombor ke dei ke jingthmu ban kta ya ke yo ke kot jong ke Jammu and Kashmir. Hinrei ka India ka penpai ke la ya ke jingleh de ki but yele basta jongka ya ke Indus Water Treaty la pensenge ya ka bahaw walpur bat ke murid ki jaka badon ki nong pentrim la la ban te la kam ba le kat bala ban khang la ru ya ki jingkhyllem ka Pakistan na ka benta ki kam pentrim. U MLA Kamilim iba Ronnie V Lyngdoh u MLA betang mar weng na ka seng Congress ha ke yeng dorbar thawan ke Meghalaya ila pelat no yelade na ka seng iba la long teng shisien unong yelam jongkhyllem persha badminta kum u chief whip jongkhyllem persha iba Ronnie ide u MLA Congress bakhat do bandang sa hadien balayot ki paralong jong I kila Iehnoh I ka seng kham shwa. Minta kasni ina aya ke shiti Iehnoh kam jong I hau shongknor ke yeng dorbar thawan ha ke jing singran lang ki nongelam ke NPP lambat ki bahayeng hasem kani ka rai bela shim ka long ka dak ke jingkhyllem ke Congress bat nang Pynlong pat ya ke NPP ha Meghalaya. Iba Ronnie V Lyngdoh MLA ka Congress na milim ila pinyaso no bat ka seng National People's Party NPP minta kasni bat ong bilale ya kani klam kuno ke jingbu kindon ila pinshai ba kaba Pynlong ye I ban le kumni ka dei na mar ka jingdon kam ban wanra ya ka roi ka par hala ka constituency ba ka jingdawa chung upat ba ya ka sinchar khadar ka ba khambha iba Ronnie ila ong ba kamdei ke jingkwa shuki myntri ni ke jingkwa tiket ke election banwan hindai ong baga debe ke jingperkhat ban yo ye ki kampen roi ke jingrung jong I sha ke NPP kala kinteu ye ke jingdong don dkhot jongka sha ka lai phulai ngot ha ke yeng dorbar ka ba nriu phongot ki dkhot klem don shu tang I wei ru dkhot ka seng Congress hapo ke yeng dorbar. U shongknor ke yeng dorbar thawan ke Meghalaya u Thomas A Sangma u Khmih biang ye ke jingpa jong MLA ke Not Shillong ba Adelbert Nongrum u bla kintu ye u ban nom pedang ye ke jingshah on long dkhot na ka Voice of the People Party VPP iba Nongrum ile tai ba ha ka shithi klampini thu ye I kum u MLA hinre ke tho be tang Adelbert Nongrum jayaw Shillong ka bom shai bat ka ba hap ban bu jingkhyllem u shongknor u le pedang ye ka ta ka jing bom shai but pa yakani ka kam shakatnat ki kam an ke chilla but advocate general haba pen paw ye ke jing bom yasha liang usang ma ulo ong ba omna ban ong AA halor ki rai balashim da ka seng ye ba Nongrum la weng na ka jinglong dkhot ha ka te ka seng hau banail ber halor ka jing no beilale ye ki kam persha seng kani ka khubor ko wan shipi na ka Akashwani Shillong. Meghalaya Pineapple Festival ka balai kan long naduh ke tarik hado ka tarik unailar ha dili hat INA New Delhi
Kaban pen inam ye ke so trun ki tiar snakti bat kaput ketem jong ke jela. Hapo ke CM Meghalaya Grassroots Music Program. Bala pen bet de ke sarkar jela kandon ru ke jing pen inam ha India Gate. Uban kham kring ha gani ke tamasa ude so trun kau bala pen ni klem dawai bala thung da palat lai pho hajar ngut ki nongrep ka ribhoi bat Garo Hills. Ke jing thmu jong ke ni ke festival ke long ban pen klan ni ke jing penya yo ya ki marap ni Meghalaya shaki wait pat giri. The National Federation for New State NFNS Northeast India kala Pynlong ya ke jingalang ha Shillong henin kesni ban pen klan ya ke jingdawa jela lagajong hagathan daga jingadon lang kinongyalam na kaseng HSPDP Garoland State Movement Committee IPFT bat Karbi Anglong JCAS haga jingalang layarai ban pen klan ya ke jingatray lang ban yada ya ke jinglong tenrai jong kitrai ke ni kathan o president ke NFNS ba KP Pangyang uloong bahag balaya shimi ki artali ki rai ba kongsan ban thaulat ban yo yakren ba myntri katnat ki kam kor bari ban ai ya ka dorkhas balatho ya ki jingdawa yo jala lagajong ban Pynlong ya ka jishong ki ka bajai jai hajantar mantar haubnai no pra ki nongyelam ba kinthop yo nikman CH Marak bat Stanlin Intiru kilayashim binta lang. Garo Hills Autonomous District Council GHADC kalapin tuano yaki inrikli ki yeng balashna biang hashilenter ka khapot Assam Meghalaya u Deputy CM Unikman CH Marak ulaong baki besyong basa hagani ke jaka ki khlamla ban ai ki kotho jaka ban pen I yaki jinglong trai jongki wat habala ai hashwa yaki jing pentem ulaong baka jingtor jaka daki breu ka Assam kayaija mankapor kabala Pynlong yaka council banle daka kam umarak ulayay ong baka GHADC minta kayatray lang bat ki bor penyat shnong kum ki nokma bat ki rangba shnong ban khanglat yaki bakum kini ki jingtor jaka haba pai shaki jingpur king ka Assam hakabe day bat ka jingtor jaka ulaong baka Meghalaya ru ka day banyada yala ka jaka haki khaput dakilat ki bapur king Kahinyo Trip Youth Council Kalapersha yaka jingkam jong myntri sarkar ba ALHEC baka Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA 2000 khan rio kalong kabalabyang banyada naga jingwan rung bian o President ke HYC ba Roy Kupar Sinram ula tainya baka nika an kamdan ki jingpatha bakadaw halor ka jingwan rung ki minder ula kintu ye ba hek bat yaki way ban Khmih bnya biang halor ka nika an iba Sinram iloong baka nika an ka thmu tang nakabenta ka jingpen shishay ki nong shongwai bat ban but din yaki nong kam snew kam day banyada naga jingrung bian Daki hajar mut ki nong shong shnong jong kahima jirang kila pinpao ka jingbitar halor ka jingkinno baka nongwa mau tamur soyong Lyngdoh shim ka persyang ban kam bian ya ka jaka bajulong try da kahima jirang harani jirang hajan ka ADC police camp kinong mi khmat jong ka nongwa mau tamur soyong Lyngdoh shim kila perkhat ban play ya ka office ka te ka jaka bayakni kabala Pynlong yo sim ka hima jirang upa MH walang bar kinong kirshan ban Pynlong da ka jingyatay ban jingyayat ban persya halor kani banyada na kinu ki jingjah u Deputy Commissioner ka ribhoy ula pinjari da ka section chispa nyopulay jong ka bharatiya niyaya sanhita ka bamana banya lumpat ba hakatay ka jaka upa walang bat ka seng kinong kirshan ka hima jirang kila pinram jor ya ka jingleh ka soyong bat katto ka ni ka khubor kalakut kablawan shipi na ka Akashwani Shillong sobhaban appat siki program kiban bod naka kani ka day ka Akashwani Shillong